Kani ka All India Radio Shillong ka khubor dan puli api de meri nong ganti wa alang. Kimat ki ba kong san jong ka khubor menta ka step. Ka jingilap election ha ka thup ka ba ar jong ka jingthap vote ban jet ikinong mi khmat thamai sha ka ying darbar thawan Lok Sabha kan kut shibit ka janmen. Kandai pulai na ka shispa kinong thap vote kilawan pendep ila ka jong ka kamram ha ka jingthap vote ka ba ar sin ha Konachar polling station jong ka Silsila constituency. Ha Manipur armut ki breu kila yap namar ka jingkhe jong ka eryong erngit bat uslap ubajur. Bala penkot ika syat suk mensim henin ka singa Shillong da ka jing ipu ipieng ka bakraw. Ki kubor ki babnya. Ka jingirap election ha ka thup ka baar jong ka jingthap vote ban jet ikinong mikmat thamai sya ka ying darbar thawan Lok Sabha kan kut shibit ka janmen. Hakani ka thup khandai phung meutli ki constituency ki badon ha khaat li ki jila bat ka we ka union territory kin thap vote ha ka sngi palei menta ka tayo. Live khandai tali ki constituency ha Tamil Nadu, khat South li ha Karnataka, Shiphautli ha Maharashtra, Pratli ha Uttar Pradesh, Marsantli ha ka jila Assam, Bihar bat Odisha, Marlaitli ha Chhattisgarh bat West Bengal, Artli ha Jammu bat Kashmir bat Markawe ha Manipur, Tripura bat Puducherry. Ha Assam barok ki sing san pathai ki lapan klanya ka jingilap election ban kringi ginong thap vote sya ki sing jungki. Ki santli ki constituency ban thap vote ha ka thup ka baar ha ka jala Assam Kilong ka Silchar, Karimganj, Autonomous District, Nagaon bat Mangaldoy. Ha barok ki dan san phongut ki kertong ki banya airing ha kani ki Lumpung. Menteri Rangba ka Assam ubadairu unong ilam Rangba ka seng BJP Usarmanand Sonowal usong knor ka Neda Himanta Biswa Sarma kilalit yalap election hakeling ban penklan ya ka seng BJP. Kandai pulai na kasispa jinginang tap vote kilawan pendap ila ka jong ka kamram ha Konachar polling station ka bahap apo Silsila constituency ha ka bala hapan penlong biang ya ka jing tap vote sa shisin na mar ka jing thot jong ki kor tap vote ha ka khatwai tarik uyayong. Ha baro kidan news pak khat arngot ki nong tap vote ha ka ka polling station. Laban pen kenau biang hangne ba hatura parliamentary constituency kidan laingot ki nong yakun ba Mariatan ki belang ka Agatha Sangma na kaseng NPP u Dr. Mukul Sangma na kaseng Congress but u Rickman Moment na ka BJP. Saungot ki kertong ki akun MLA Shiteng Samoy na Silsila constituency. Ha Manipur arngot ki breu ki layab bat bon ngot ki weipat ki mensaw na marka jingkhe jong ka eryong ringit ringkat uslap u bajur. Dekspatli ki yeng ki la sya penjulor ha bon tali ki jaka. Kibriau kila her mensim baka jing sengo shepting na marka jing sya rattelong ki ding ba barka jing ya jong ki kali kala sangi haki surok ki babon na marka jing dum yongit jong kasun pening. Ha Churachandpur district arngot kibriau kila yap da ka jing hap jong ki markhia halor jong ki. Ha kawai pat ka khubor u labba lapsan ringkat baka leili kila penjulor ki yeng briu kawai ka yeng mani bala sakhiru ya ka jing kelon jong ki ding ki bala penthot shibun ya ka jing ya jong ki kali ha surok minski ublei ha West Giant Hills district ki shnong ki bala shakta jur kilong ka umulong Sabah Muswang Mukhla Kleterchi bat ka Jawai kala kala rai ka tunum jong ka wei ka yeng ha Caroline Colony ha Jawai bat kala danru ka jingjulor ha ka wei ka yeng mani ka badan ha dong mi isngi ha umulong amshamla yakubor bandon bayap ni mensaw na ka ka jingnan shop mariang ha West Giant Hills district. Manhinin ka sngi ka yeng bishar bah kledo jong kari kala batha ek election commission ban pet nado ka basdang hado ka bakut ya ka plim halor ka jingim jong menteri rang bado Narendra Modi bat ban shim ya ka rai da ka jing sngau tho ka babiang la ka daini em ban khang ya ka jing thungun pen mi pat ba ya ka ha ka sngi tho ding ka kanhon nong bishar hapo ka jing lam jong Chief Justice Ranjan Gogoi kala batharu ke election commission bakan pha ek rai ka jong ka sha ka yeng bishar ka ban sa bishar banya bat shim ya ka rai ka jong ka ha ka arpu artrik uyayong. Kani ka khubor ka wanshapi na ka All India Radio Shillong. Ka jing penthot jong ka sunbeneng ha kani ka jingkala ka mariang ha kani ka than kam shim la penduk mensim ya ka jat pendru nyutrem banya shimta da ka mensim ka bashitrhem ha ka shat suk mensim ya ka ba khametip bha kum ka shat waking ka balane lais ngilenter.
Bon ba ki brio ki blar riam di ki riam tenrai ringkat bala ka ksiar ka ksa kila let yashim benta ha ka shat suk musim ha ka sngi ka khadu ki brio ki le mi na lagi jong ki yeng ki sem ha ka sun beneng ka pasat ka le er ka bapangat banyo sakhi ya ka te ka tamasa le kemen laban pun kenal biang hangni ba las dang ya ka shat suk musim ningkong e ha ka khatsau bat ka khatsan trik uyayong khat khandai spa khatwei ha mau khar Shillong komisi benta ban penne pensa ya ka riti dustur ulong shwa manshwa ha ka por senshar nongwei ka Khasi ka las dang ya kani ka jingshat namar ka jing ngos ir yo do jat kiriti dustur kanyam kurukom bat ka kulshor tenrai Khasi ha baro lai sngi jong ka jingsha la jus dang barabor da ka ba aingo ningkong e yo blei nong bu nong thau namar ki jingker khu ki bu la the sei ha ka jat ya khong da ka jingko jingkhia ka khai pateng ba ka jingdap jingbiang ka jingpa hu ha ka thung ka tep ka ba kila yo ban bam ha usnem ubaladem ki duairu na ka benta ka jingker khu ba blei un nang the sei shu shu halor ka bri u nyu trep nyu skum ka jing riau jong ki ksing ki dha ha ka porshat ringkat pe ki surkun ut ki ba mi na ka tang muri ki pen shisha ya ka donut briu bat pen kende da ka jing kemen ya ki nong shat kin thai bat chinrang min ka sngi ka bening kong kat kum ka almanak jong ki jat bin riu asamis bat ki pat asamis ha keleng ke jala asam ki rakhile kemen ya ka kum ka manu bihu las dang ye kajing lekmen da kajing pediang jong ki khon ye kajing ka khu ko do na la ki kimi ki pa ba ki temen kisan hala ki jong ki yeng kisem ki ken hon nong ruai nong shat bala tip kum ki ken hon husori ki la le ruai le shat na ka wei ka yeng sha ka wei pat kham tam ha ki than nong kendong ki asmis ki lekmen ye ka manu bihu da ka balit kai ba penut por bala ki jong ki bahayeng asem bat ki ba yet bathon baro kajing lekmen ya kani ka bihu kan ne nyeusngi la penjeng deki hajar teli ki pandal hakeleng ka asam ban lekmen rong gali bihu ulat ke jela asam jagdish mukhi lembat menteri rong ba ka asam usarbanand sonowal ki ai khuble kit bok ruang ki pa ka asam ka jing lekmen bihu ulat ha ka kru khubor jong ula ong ai bakani ka bihu ka badai ka dak jong ka jing sedang ye usnem ubathamai kanun ra ka jing ye ba ka jing jan ka ba khamha ban yai ne ka sukasan bat ka roi ka par ha ka jela baro ka we Kibor punya jong ka hailakan di district ha South Assam kila batha ya ka Board of Secondary Education seba ban le e ka badan kam persha ya ka school ka bala pha e ki khana school ki barit da ka jain school ban ne ishim ta ha ka rally jong ka sing congress ha panchgram ha ka shithi bala tho ashe secretary ka seba u deputy commissioner kam district election officer u kirthi jali u lo ong ba ki nong panya jong ka school Oxford kila pha shibon hut ki khana school ki barit ban let shakarali jong ka sing congress ha ka por long school ka badai ka jing penkhen ya ki kendon election ni ka model code of conduct but ka representation of people's act ka khandai spa san huwei UDC lo ongru baka school kala penkhen ya ka jing shanya jong ki kimi ki pa ki bala pha ki khun ha ka te ka school ha Manipur la ban penong biang ya ka jing thap vote ha ki artli ki jaka thap vote jong ka outer Manipur constituency ha ka baki runar ki bamla ba itho ki pen prai ki kor thap vote EVM but VVPAT ong ka khobor sarkar kita ki runar la keno ba ki la rum jubor ha ki te ki jaka thap vote da ka ban le men le kum ki nong thap vote ha ka por shibijish teng no phai sngi ha ka khatwei trik uyayong ki jaka thap vote ki dei ki badan ha ka snong poi but chingkhai ka ba hap hau put usam ke India bat Myanmar kiruna klapan prai ki kor thap vote bat phet na ka te ki jaka ong chief electoral officer PK Singh ha ka bai dei ba ka te ki jingja ki officer ba dei khmi e ka jing pnya election kila ujo da FIR ha ki pulen ki bla penong ya ka jing tokit ka bapnya ka swachta pakhwara ka ba las dang ha ka shitrik uyayong 8000 kharkhandai ha negrams kala kut minnin ka sngi ha ka ba kala dandu ka jing sam ki khusnam shi ki nongjob ha ki jing ko ba pher ya ka program ka blane khatsan sngi lenter la play da director jong ka negrams ha ka shitrik uyayong ubala penya ru ya ka jing bam smai de ki nong shimenta baro ban penne ya ka jing le kho le suba Kato kani ka khubor kalakun bakalawan shpina ka All India Radio Shillong. Sa shipor ka taha kapor prabaji niya so baka Delhi station na ka banta ka khubor haka katin Hindi ban penbo da ka khubor pareng ha kapor pra khatsan minin. Kani ka ka All India Radio Shillong sumabhaba na mantai ki khubor na Delhi.